Kumnu perlak bero ngapedang subhai phi hakane ka khasi terka channel. Ta mentas ngi ngi shet no da une u shana dai mo. Ngala pedam ya une shiteng kenta te ngan thapno hau pressure cooker ko pada nga ai double da phi shet karun nuru long de ben ai double ya ka ngala ai mlu shinrai te bad ka pnyang ru khandiat nama nginda ya pressure kum tu am teng teng ka mi ka shabar kum tu nalor ka jingtam tenginda am pnyang pade kam ju lele ra sa pressure lai sao bisil kum tu la biang haka karai nga the pnyang ar shamoit tenga sa ai ujira shi shamoit dula kam I ujira pan dula long sao kum tu hindian te nga ot uwe upiat ubahe ai khambun mo upiat wat ai khandiat rawale khapnam te dala I shiteng em tu dala kham kelarong ngin ai sa uni urun sun bat u samken kat ba phi ba mo samken bam san phila ban ai khambun ru urun sun rung ai arteli te sa king shiphang adem nang tu sa ai shinrai ai samken ru samken sao da phia bam san tang shiphang kum tu pade ngin saya thapno uni so sao ru nga ai arteli ubahe sa king shwa shiphang kum tu te sa ai sa kamlu sa antad hi mo namar ha udai ru ngila dep ai mlu sa ai uni u dhania ar shaman uni pada ude u sok marit ashteng shaman sok marit ru deben ai khambon hi ba un sma ubi bha saking shiphang dola jam bha u sok sao hadu bunda la jam bha hi tengin saya the no udai uni udai bang ngila dep phan mo ngila dep pen kre sa king shiphang kum tu bakan rung bha tu ki jing ber so sao jing sho mo bakan rung bha udai te ngi de ban phon shiphang uni pare ude u garam masala ai tang khandian ai duna ya ka steng shamai ru sa phon shiphang kum tu ka te phila ban anta hi kat nu phila ban ai tamban da shet subo kum ni te u bes bha nalor pade sa ai u dhania kani kala long ngathara phila yo jingmen toy hi perlong khublei sibun ba philai pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share